kublai fi bara ka kerteng jo kadai Daniel Lorong ngawan hangne ban pentip syafi ki pai ba ki baju ye bat ki baju pai ki film khasi te mentang dan ka jinya thu syafi bang kwa ban ye thu fi bara ki pai ba ki baju kersan yang ba di film khasi bara te hangne ngakwa ban ye thu fi ba ha ka sing thodeng kani ka sing thodeng kamot la sisngi ha ka por kharwi steng nin pani free kamot ngin pani ai ka film haban toni hangtai habiju ha kapor kharoi siteng minstam kum ta nga karpat efisia baro ki padba ki baju ye bat ki baju pet bhai film khasi te sobha banwan ban ajing kersan ha kate kasngi bat kitu ki bampat i bat kitu ki balaya iru sobha banwan ban ye pet khnang ye gani film ha kate kasngi nomor kadai kasngi ka ba phimtan kam ban siu ai ha kate ka por ka bangi bo kadai ka por kharoi siteng ba phimtan kam ban siu bai tiket la pishong shajrong ne pishong shapo ne piwan marwei ne piwan arngot ne piwan shipau ne piwan sanpau ngaru pimdan kam se ai ru am te kadai ka free of cost kata kamut kadai bang shupen ai kum tu efisia ki padba ki baju ajing kershan bat ki baju pe ki film khasi takada nakaliang ka jongi ka team habantoni nimtan ai ban ai fi ki padba handai dei tangkan ni kalat bat ka jing sungu fi ba fi ju kershan bhai ki film khasi te shem ye gani kabu bat pen sok ye gani kabu ban pet ye gani ka film habantoni habiju cinema ha ka por khatwe shi teng ha kani ka si thodiang banwan te wat dom mes ngin sai kando hang tai ka sngi habiju cinema hall ha ka por khatwe shi teng min stap bat ha ka sngi thodiang te kumta na karpa sa shi sin ipisia soba banwan ha ka tai ka sngi tangka tai na kalian jonga khuble shibun khuble shi ajar ngo Wajana